Ko himen ko para bayid hautrai Jesus Christ. Kuble ia pi baro kam dame ha kaneka ayom paska. Ni sudap rake ia ka sngi burom paska. But ia per na ki wei pat isnem nila pelong ia kaneka jingkawai paska hala ka jong ki inga sem ngim shim la yo ban shimenda ha ki yimane rengkat bat ki paid ba par ngai ku ble paska basuk ia pi baro ai ka bor pat ka jinga e jong ga jimi pa jong Chris kanang ia sen shar ia pi baro ko himen ko para ha kani ka klip ma ngalakwa ban pelu jingmut pat pi kindiat kin soit syapang ka jingti bon apdeng jongi ngidon bon jait ki jingting hapo jongi par ngakwa ban pelu jingmut ujisu kren kumno syapang ka jingting jongi bat kai ka tinu bele ka kren shangi syapang ka jingting ka bangidon larangi peit ha ki jing pule ila ban yusngo don ki jaka bala ong ngide ban long ki bru ba don jingting burom ya uble ka jingting burom ya uble kanang pinyajan yengi badu trai ballong ki ba mane yawu ballong ki ba id yawu ha ka ju ka por donro da ka wei pat ka jingting ka ba ngi barong i shai sngo habang yusngo syapang ka jimpang kamda me ha kene ka por syapang kane ka coronavirus ngidon ka jingting kata ka jingting kanum pinyajan yang isya ka coronavirus ngilako aban pa jingai no na ka coronavirus andre ka jingting burom ya uble kapelong yangi ban kamjan badu trai bat ka yarap yangi ban yid ya utrai ka jingtim burom barabor ka wan na ka jingid ya utrai na ka jingkongu ya ka hukum jongo belai hagi nigi por baladep ngalahi kai pi syapang sipo hukum bad kumnong in penkre na ka benda ka jimpla ya ki pop bad minda hagi ne ka por ngayo man ka por ya ki text message SMS donru ki ba phone yanga bat ki kerpad ya ga jing duai father snaba duai lem ngiting palat father but ngai shai ong and I think shania how jisu bale ngi ong shania how jisu namar ha ke ne ka por jongka ayom paska kai ka kubur ka bau jisu wan rahangi ka kubar babha but ki apostol ki layalap ya kane ka kubur babha enda ki layomad ya ka bor changotrai kai ka ta kubur babha ka long ujis ulamipa enda ujis ulamipa na ki baya ulai kuble ya ki apostol ulai kuble ninkong ya ki apostol da ka bo ka jingsuk batpi ka jingsuk kalong ka ba persha ya ka jingti Kashabadon ka jingsuk hangda om don jingting shu. Lada manga bad mapi ngidon kano ka jings ngauting ka daw kalong ngimpat don ka jinga e jonga jingsuk ka ba pura hapo jongi. Ladangi paino shaka kitab Isaya nungya tulupa saupo uwe Shipo bad katlai ni pule kumne. Te kunda wati naba ngadon rengka batpi. Wat kawait naba ngalong ublay jompi. Ngan penkalain yapi. Ngan kinpam yapi. Ngan shan bor yapi. Bad ngan penjob dakati kamon jonga. Terte shushu katlai naba manga utrai ublay jompi ngabat iapi nakakti kamon day manga uba ong happy wating
nga ngansa yarap yapi. Ko himen ko para lemba kane kaktin naka kitab Isaya nongya tulupa utrayu kren shai kedar hangi ngimde banting. Namar utrayun bat ya kakti jongi. Utrayun sa kinpam yangi. Utrayun sa yada yangi. Utrayun sa sumar yangi. But kane kakantin kade banay minsiam yangi. But Isaya nongya tulupa ulato ya kane kakantin nama nagabinda ki paid Jew. Paid Israel kadba kidangdon hapadenge jingting. Kidon jingting bun jai tha ka jingim jongi. Badu ble wanshaki lemba ka tin ka yar banong watum ting shania hanga. Ipule ha ka kitab Exodus kaba ar kadsau shapang Moses ulahe ulasan ha ka ying jongu sim Faro bad ulalam baramba parenda ula dab malumala saupos nem karata ulastang banyay shakiyaw kahat nang da ulalap kajingya kajya hapadeng uwe unong Egypt bad upad Israel bad haba ulayoyi u nong Egypt udang ya kajya badu pa uwe Hebrew ula penyap no unong Egypt badu la tep no yawo hapokindew hadin kata une Moses ula stang banti ula ting namar bale ula perkat don manure mano bayoi ba udang le ya kene kekam ula ting ba lese don Gibriu ki ban selait itu hawo pero syapang kene ke jingle lada uparo utip ya kane unsa penyap no yaw te daka jingting ula pet im na Egypt ula pet sha jingai badula poi haying jongo Jethro ka jingting namarba ula lesniu ula bakala ka pelong yaw pan pet im nakamat uparo namarula perkab ula ting lese upero un penyap no yaw. Henry kata ka jingting kala yarap. Ublay ula pelong yaw banting ublay ula penyay dia ka jingim jogu bada enda ula don haying Jethro kadba udang sharai ya kilambro jogu ublay ula wan pau hawu ula penkam di hawu ya ka kamaram ka bakam kia banyalam ya ki paid Israel ban pelait im ya ki paid Israel na Egypt syakari kula tenteng don ki jingting kabayarap yang iban yakendu ya ublay ka jingting babha kabala ban penyajan yang ibadu ublay lese yakene ka jingting kabala jaha ka jingim jongo Moses kala yarap yawo ban yakendu ya ublay henreng idon kam ban kiliya lade hato baro jait ki jingting kayarap ne yangi banyajan badu belai ne kap pinjingai yangi na ubelai hagen ne kap por ka bamenda kam kerpang pibaro pius ngo syapang ka jimpang ton bon ki briu ki bai jimot kum ne kum dai hakini ki porru ngalayos ngo na bon ki briu ki ba phone ki ba text message ban kili father ngayos ngo don ki ba lap new ha ka bible Badon ki baong ladang idi ya kaum jong tagasni sniu tekinsa iyo jingkoi kinio kalong ka jingya da yaki badon bun ki briu ki lawat ha ka bible ban lap ya ka sniu kito ki bambat lap ki sausi kito ki balap ki la kemen kai ka ba pelong iyangi ban wat sniu ha ka bible kade namar ka jingti Ujisum shimlahi ki shano yangi shanoru haka Bible haka tin jongu nga ayapi yaka shniu jonga ujisu la on uno babam yaka do jonga badi yaka snam jonga udon jingim bam chukut henry shimla karen syapang ka shniu hangno
Henry namar bang ngidap ya ke jingting habawan na kano ka kubor kerleng ngishush ngay pij. But ngishushanya ho let's say kan yarap yanga. Henry mano balaban yarap yangi aga jingjenjar ka jongi bade tang ujisu. Tang ubulay ulaban yarap. Nakataka daw larangi paino shaka kospa jongo Matthews kaba pra arpo Henryu kahikay yangi kumno Jisu udang wan siya ka jingim chungi kamda may aga jingim chungi apostol nginangius ngo kumno ujisu ulayarap ulayada yaki pra arpo Henryu. Bale pishepting katne ujisu la jubab piki barit sat ka jingay nangda ulaki badula hukum ya ka ler bad ki daw bad ki la jem jai bad ujisu udang ay ya ka bor ha ki apostol ki la ting wad haba ujisu udan rengkat baki Ujisu udang tia ha kaling haba wan kaler bat kadaw persya yaki kilating pinban kim simlala ban shania ya ujisu kim simla kenmao ya kabor jong ujisu badon hapo jongki ha ka senda jongki bon sin haba wan bon jait kiler baban ba persya yangi ngim kenmao shu ya ublay ngip pai siya kamon siya kadiang bad ngidap da ka jingti. Ko himmen ko para habadon ujisu badni ujisu belam ni pat badni nginimdon kamban ting shu yano ya ka jimpang nginimdon kamban ting henreng ngide ban lomba husiar ngide ban husiar namar bale ya ka jimbatai jong ka sarkar ya ki doctor ya ki nurse ngide ban kongu ngide ban bu ya ka social distancing Kenapa banyada? Kaneka long ka jing start ka jongo balay. Niya banang man pentray kam ya ka jing start jongo balay banya kabangiti. Namaru Jisu umshim kwa bangin ngop ha ka jing ting ha kano ka dur. Larangi pule shushu ngilaban yoi Matthews kabakatsaw arpo hinyu. Haka ba ki apostol ki ladon haka ling bad ujisu umshim ladan rengkat baki bad ujisu layait halor kasla ki apostol ki ladon haka ling haka hapo duriyaw bad kadba ujisu layait halor kasla kini ki kisno kumno bade rengay kilati Badu Jisu ong kumno iyaki. Badu Jisu ong. What thing? Day mga. Kini ki apostol kilas tangban kulmarjing mut. Kilating. Kilas tangban perkat pada rengai kawansyaki. Wadlada kilayo jingi kai babun jay na ujisu. Kilas tang banting ngirung ngidon bun jait ki jingting ngidon ki bating ya uksoy don ki bating ya ki ringai don ki bating minta kam tame kene ke jimpang hoy ngidon kam banting Henry kene ke jingting jongi kanum de ban pinngay bij namar bon sin pide ban kusiar ba ko himmen ko para kibryu ki pindon kam ya ke jingting jongi don bon kibryu ki ba aptap ban pindon kam ya ke jingting jongi Don ki beryuru ki pelong yang ibanting. Henry, ngiha banyai ya ke lendi kabakadaw ya ujisu. Ngimde ban syungop no ha ka fear psychosis. Kibriyu ki pendon gam bakala ya ka fear psychosis. Kibriyu ki pendon gam bakala habang idon jingting. Kin ong ho lada pilaban le kinia.
Lada pilaban lay terwa ya kata kane shaki beryu shaki nongkinia pinselai pinyo jingyada bunsin namar ke jingting ngilaban budno ya kum kita ke jingikai but kan sajiayu ngin saya jingai na ujisu Henry haba ngidon badu jisu ngide ben shashkorno kaya kaba uhikai yangi kumno uhikai yangi lada ngi pay ha ka gospel jongo Matthews, Henry, Arposan hadu laipusau, ujisu hikayengi, kaere kabakam, kerpang nagabenda jongi. Ujisu udang keren hangi, ngidon kamban shaniano, ya utrai ublay haka jingim jongi. Ngimde ban shu ting hair, nagatagadaw jisu ang. Nakani ka daw nga ang happy, wat diyaw siya pang kabam kadi ne kakup kasem. Haba perkat hato ka jingim, kam kor bot ban iya ka jimbam. Ne hato ka med kam kor ban iya ka jimpong. Hapet iya kisim kibaher saudom, kim iya bet, lemne kim iya od, lemne kim ya lum ha kitiar upa jompi upsa yeki hato pim kam kor mapi ban yakisim mano napi ubala ban penjalan yala karta tang da kabakuslai syapang jongka Teko himmen ko para hangni ujisu kren shai kada hangi. Nginum deban kusulai haba ngidon kano ka jingai hakamajongi. Lemba ka jing kusulai, lemba ka jingti ngem laban penjalang ya ka jingim jongi. Ka jing kusulai kanang pelengkot no ya ka jingim jongi penban. Ngiusu hagini gipor don gibri kibala penyap ya lade. Don gibri kila kusulai jingmut Kilas ngau kot lat. Namar ka jingting, namar ka jingko salai. Ha kum kine ke jingko salai jongi, ha kum kine ke jing ting jongi. Ujisu wan shangi, ujisu wan ban hikai yangi. Syapang ka jingkar dor jong ka jingim. Kumno ngide ban im ya ka jingim jongi. Kumno ngide ban bud ya ka jingim jongi. Kumno ngide ban kongu ujisu. Nang kata ka daw, hadin ka jimmi pa jong ujisu Chris. Ulawan Shah ki apostol da kaba ay kuble jingsu ki kaba mod ladangi peit binia ke jinglong jongi apostol hadin ka jingyap jongu Jesu Christ kilalong kibriyo ki bating hair kilalong kibriyo ki bala set yalade ha ka kamera da kaba ting ye ki nongshun ye ki ju kim shim lakwa banmi shabar kindia tru ha kabak kishong ha ka kamera jongki ujisu ulawan badula ong ka jingsuk badpi haba ujisu ula ai jingsuk haki kahe ka ba ujisu lele dak jingshisha ula ai shaki ula pendap yaki ula pensle yaki da ka bor jong ka jingslur kahe ka ka jingslur ban job ha lo ki jingting ha lor ka jingia kila tinga ka jingia kila perkat ladangi mishaba ki nongshon ginsawan kinsa penyap no yaki kila perkat lese kin penyap no yaki kumba kila penyap ya ujisu tina kata ka daw kila set ya lade pat kila set ha ka kamera da ka bakang ya ka jingkam minda ujisu rong baru jisu lai kuble jingsuk happy ka bamod Ujisu la vengno naki ya ka jingting syapang ka jingia. Ula vengno naki ya baro ki jingting syapang ki nongshun jongki. But enda ujisu la persad yaki da umensi yang bakoit kilayo ya ka ju ka bor jong ka jimmipa. Haba ujisu ang ula persad balu ula ang Pediang ya umensi yang bakui kala jiayu haki kila yo jingslo ya kabor jang ka jimmi pa kadon hapo jungir ladang pen klain ya kabor jang ka jimmi pa nginum don kam shuban ting kindia tru
Nginum don kamshu banang nut sepangel away jongi. Minta bale bun napdeng jongi ngi kuslai. Bun ki pri ki kuslai minta. Hoi pleng ala Malaysia ka hospital batani minta ngaru ngala leseyo ya kene ka jimpa. Hoi ngala yakundu ita iburiu ila late sha ka hospital te ngaru nganiyo. Te don bun ki jingam nud hapo jongi. Habang inang dap dakum kene ka jingti ni habang lekum no. Kot yau Jisu. Kumbah ke apostol ke la kersiu yau Jisu ha ke ding. Rap potrai, yarap ingi kotrai, ngidon ha ka jima. Baru Jisu la yarap. Tengi habang smutu u Jisu don hapo jongi. Lesengi penyot yau Jisu ban ngim nur shuban kot yau. Lesengi jaitu, lesengi ngedit palat. But ngimshim lalaban shanya ya Jisu. Ko himmen ko para hakene ka por ka baminda lese u Jisu hi ula shaya kum gene ke jinge bara hakama jongi knamba ngin sanang ban kot ya Jisu. Knamba ngin sakam shanya ya Jisu haka jingim ke jongi. Habang istang ban shanya ya Jisu haka jingim jongi ngin sala ban job halor baro ke jingting jongi. Nginang pulay shushu haba ngipet ya ka gospel jongu Matthews kabakatsan arpo pra hangdang ilab kawe ka kinde na Canaanite but kalalong ka kinde kabawan ban karpad ya Jisu ba undog yarap no ya ka kunjang ka nama kala yap kala don ha ka khatmir ka jingiap nama shong sui. Badu Jisu ulastang ban penlarain ya ka ulastang ban tinju ya ka jingay chonga henrang yoi kaneka kinde kam shimlati wat lada ba kade nakatain gentil kala shania ya Jisu kala ngei ha Jisu kala bud ya Jisu but kala kongu ya Jisu but haba kastang ban ngei ha Jisu klam larain kala yo kait ya uso jonga jingjob. Badu Jisu ula kerku yaka inga sem jonga ula kerku yaka kon ka badon ka jimpang but kala light na ka jimpang bandup yomad yaka bor jonga Jisu Christ ni don kam ban ngeit ha Jisu wat hakamat ki jingting ni de ban shania tillan ya Jisu nginum de ban sngap yaka no ka jingika bakala ka ba one be persha yangi Nimde ben kongu ya keno ka jimbatai kabam wan na utrai na kabalang. Ngide ben shanya tang yaw Jisu tengin solong ke bajok ha ka jingim ka jongi. Tengin don kam ko himmen ko para ban puson jiliu ya kene ka jingkot ka jongu Jisu banum ting worship ting kene ka long ka sur ka ba wan na Jisu kene ka long ka sur ka ba kerpang ka wan na Jisu bela mipat na kabaya. Ngidon kamban shania ya Jisu hakane ka por ka baminda ngimde ban du jingkermen na kano ka daw jongene ka parte ngide ban don ka jingduwai lada ngim don ka jingshania Jisu ka jingting jongi kanyalang bakalai ka jingting jongi kalaban pelong yang iban penken ya ka hukum ban ningkong bun sin ngatit bun ki buryu ki lake mane ya ki blai tau namar ka jingting ki persang bun ki jaka ban light na ka jingting na ka jimpang kado kadwai ki poiru ban mane ya ki blai tau ki patorwa sya ki nongkinia tang ka daw ki ting ki snowgood land ko himmen ko para ngilong ki buryu badon ka jingkermen hau Jisu ngimde ban pelong ya lade ki buryu ki bala snowgood land ngide ban lang ki buryu bashanya hau Jisu ba unduk yalam engi shaka jingchop kane ka de ban long ka jinglong jong kane ka por ka baminda wat num du jingkermen to long ki bashanya hau Jisu wat num snap ya kino ki jingi kai ka bakala ka wan na keleng to long ki bashanya hau Jisu pindup balong ba job ha ka jingim nginang duai ko Jisu be it ngishanya hame namar melong ublaichun wad melaki kayangi bangin deben tiing yano ya kino ki jimpang
Habawan kano ka eryong erngit babe persyayangi nginum de bandu jingkermen. Namar medon lud ka bor. Bat melong ublay bapalay lud yangi bapenkoit yangi. Ngaiti hame ko Jisu ya baro jay jingting chungi. Yarap yangi banting burom yame. Yarap yangi banwashida yame. Hapadeng buon ki jinge kabangi don minda ha ka jingim ka chungi. Ri sumar yangi, kerko yangi, pensle yangi, penkoit penkia yangi, kamda me kotrai, ya ki himen ki para jongi, ki badan hapadenge jimpang ka jingshitam. Palai lord yangi ko Jisu, nakane ka jimpang, kaba penting yangi bonsin. Habadon ranggat bad me, yano nginting. Habadon ranggat bad me, yano nginting. Kori koit baro, ya sailem na kabenda jongi. Bangindup don barabor, hakasinda jomu Jisu. Kerku kotrai, ya da kotrai, daga snamba kardor ka jame.